Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadir ki kenrum kenram ki balami na jingsha kan tho ki MLA ka seng HSPDP na Motion Road ban Mauthar Raishan kaladan ke jing bitar jing ki pajba ki balabitar ki seng bhalang hakaba kalami ru ko sur man thanglang ye ki ting shop jong ki seng bhalang hendai nakaliang jing ki khot bagi nongit kam jong ka HSPDP na Motion Road ki latam ye ki jing bitar jong ki pajba na markim shim lakwa bagi pajba ka Motion Road kin shim ye nu rai kaban pinja burom hendai ban bu ye ka baha hakmat ki pajba ka Motion Road khamdam ki nongkit kam ka HSPDP ngin pen phai ye ka basnieu da ka baha ong u president ka HSPDP na pen pau ha ka por ba lor ka ni jing pen pau jingi is not who ba ki pajba lani ki nongka san ka Motion Road constituency nginom sim ye kara ka kum kani ya ka ban punjab buram na ma ni sim ye ka ba bha khmat ba ni bu sedien pat ya ka jing sneu de nginom le e ka ba longkum kata ni pen phai ya ka jing sneu da ka jing bha Đây.